Halo, Halo Pak Komandan, oi. tingi yo kan news ba pi leje kendo yu commissioner sekretari jongka trani IPR. Oi, oi. Tikai ka tingi keren menen pila on batai lem ini. Hmm. Oi, ni leya kendo syua ketu man hakini ki tayo baladam nga yo bani kendo ya komisar jong IPR. Hoi. Din ketu yong ba insakot di ka meeting. Ni suknan pada menin mula khot ke meeting mendai tang nakleng jungi ka film jong ka meklia film ka association jadi kidon kiwi ro mo ki nong sina film Hoi. bala ya wan lang men kasi deka ka phang hi ba ila khot menin ka meeting kalong ba nakleng jong ka department jong ka information and public relation ka kadon hi ka thong ban ong no ban kentiu yi kini kam sina film ha ka Hamekhalia teka way na kimat kalong ba kikwa ban sina ya kata ka polisi kan Hoi. ka polisi nam ta ban kentiu ya ki kam sina film Hamekhalia Hmm. namar kumba pitip hi ka Mekhalia menta ma hoaj kiladon sibun ki rudon sap ki balaya sina ya ki film ba per menta ma dan rei ongno ba kum ki ceka pen i ngem biang reken Hoi. ni sukumen ba ka jing temu jung ka department kelong ban wan rai ka polisi Hmm. te hoj menin ka singi kila ya sim hi ya ki kato ka ne ki poin bagi la ya keren na padang kinong sina film te hendrei ha kaju ka por pade kila bu por ban ong ba lakum no no ha po mentau benai ki nong sina film kin ya pen kre ken ya ki no kino ki jing ai jing mut Hoi. ban le ra saka sorkar saka department kenang ba ya kita ki jing ai jing mut kan yo ban penrung ha ka polisi katahi ke bakila pensengau haka meeting menen bat nak leng jungi ro ni kum ka meklia film maker association ngila ai kublai hi ya commissioner ba ula simkia ba lakot ya ka meeting ban wanra ya ka polisi kan Masih mensual ada pernah la ai tengah kena kerja polisi ka. Ni kalau kum dong sepuluh syaka mau berbaik sepuluh. hai hau ar hajar khat rio Hmm. kadon hakapor bakaran kani ka panorama film festival Hoi. hakatu kapor kaladon hi ka jing persyang nak leng jung ka department ban wanra ya kani ka polisi tenrei hadin katu kala syu ngila ban ong kala syu ja no mo kuntu lem lap ngim tip syu tenrei ha kini ki snem kadang de haus nem baladep hoy haus nem baladep ru nakleng jong ni ka mass media department jong ni ka Saint Antonius ru kala sim long kala sim ko ke senjam ken ban khot iki nong sina firm ban wanra ya ka draft nakleng jong ka department hi ken kala penwanra ya ka draft policy na menta ken ka firm te ya kaneru nakleng gila de submit sa sarkar te ngila ban ong pani kani kamlong official ka sulong tangka long ka sude tangka initiative jong ka la ban ong nakleng jong ka college sang tay ma ka bari pe ki kam sina ka ba ya dai ber ki kam sina film bat ngi te ngila pun ngau ya kataru te nakleng juga department ro kalayo hi ya kene ka draft policy bala leira na ketika school ba Saint Antonius te hakabede hi berkatu ka jing persyang pan kre hadu nadu arjar sendriu menin kasir ngalapan kan mau komisioner tele te ngantip kadon hai ka file jong katuru te lada kiyo ban simlang nang tur kan bahi te tangba ban si ongno keempat long keempat toy ken sino sinaru te menta kala long biang ka jing sedang ba thamai ban nginge kem bah kantam bola sim kiahi dau komisioner te nginge kem ba menta kan sa biang kum ki ai jing ai ka bagi kum na film ge kendo. Kumbang ala ong EP ka wehi ka David ka cinema hall. Namar ba hoy kita kijing yarap ka sorkar lada ka yarap ro ni kemen mo ong no ikino no kijing yarap. Senrei kabakam kongsan yangi kalong ka cinema hall hi. Namar ba lada ngidon ya ki cekapen i hakeleng ong no hakeleng ki district ma kinong sinaro kin kam yo nong but hakaju kapor kinong akru kin long ki producer bade lada kidon ka jing yo ro teka hakaju kapor kan long ka jing yo nong lang ke ki we ro ki badon mentah ka kam sina film jong ki department long department fair hapo ka kar kena sina film ni ken
kata hi kendai kawai te hoi ki bun ki de ki mat ki banglehkan tangba lada penio ingi tangkis nama hol ong haman laki distrik ro em kata kala long sisa ke jing yarap ke bakrau na kamenta jing kinong sina film Nama ta gini ki bawa chna film kinong kim na bar jala ki wachut amme ke ga jim toy ka sarkar ka le ne si haduk menta namar ba sakawai ro hapo Meghalaya hi haduk menta kadang don hapdeng ka jing ong no ka jing bom syai mo kano ka department ka bari pej ya kini ki film dan rei habang yakran bat komisioner menin kasni uang ba widing sya ka David ka snat IPR kan ka ban pej ban mi te kata kan namar ba kamdon kano ka department lani kamdon kano ka board lani ka society ka ban pej kita te kibasuan ring film hangne ki wan hi kum tu klam da long kamdon jing tip ai kenya kleng jing ka department ai te nang ni smat le te lada ngila yo ka policy in place te nga try kin sakan sadon ka mo ka department ka ban pej kan sadon ki kenja society lani ka board ka ban pej kenya kita ki ban wan ring film hakane ke jela ke jungi le te ong no ladawan ki Bollywood lani ki Tollywood ada kadon ka department lada don ka policy ngila ban ong ken ba la ban kila ban wan shoot sene ta ndri ba kidi ban ailat ru ikini ki local ki jungi ken bikin tri haki department ba fer hakata ka puar bangin shoot film te kan long ga jing yarap ken lada keladon ka policy in place te kan yarap sisa ken ki samla ki jungi let's say kum kan uksaro ngimdon ni kita ki institute ki babiang ki bangin yo jing hikai ma hakani ke jela ki jungi dan ri wala kataru ki don hi ka sab ka phong ka ba kum ki samla ki la pen i ela da ki don sakiti ki school ki ban hikai nam tai ki kam acting lane specific ki kam ono ka lighting lane ki editing lane ka VFX mentale lai ma kala de ka we na ki department ka bala pau nambah ha ka kam sina film kan long ka jing harap ya nam ta ki long ki local ki samla lokal jungi kan tam lai menta pilatip ka kam sarkar ka ba am chano ben ya yo kam sarkar menta ken light post fi sibuk light post tang arteli unong tep te ulang ngut bukan poi ka por ba light post atres so de kilak ngot dalong ko ta kas poi biasa por kasama ta ka por kan sapoi namar bala dangi la sibuk menta ong no mo kawi ka film kalayo collection daki krur te kata kapor ngila hapsi lak hambun ni kan poi keluar ki aktor atres kamot la yang lan hi kumba apply ka sarkar ha kan sa ni kmelem ti bakan sa poi kata kapor baki kinsa shim ya ka we na ki career ka jongki kan haka karkhana aklim ndai hadu menta dengin siong ki babun ki lej da ka mo kidon kata ka hobi ka jing sultanat kim pada sim serius tan kan namar ba ka jingmi ro kam patadon te kadai ba omo pi ngan kan son kapor baki sa bahab yang lan kan yang lan ki ba apply ka aktor atres kadai kalau sibun kalau biang keblai sibun ya ka jing kerjaan ke jong pi te ngi kerpat ifi ke dadon semua sibuk menta ki yapen ngai hoj pilale lupa dan rei pinang ya kerjaan ngi kumbadan bapen i film lada pen i film kum tu pisai ai publicity te ngi nang yai kerpat sisu ba pinang ya kerjaan ban ai ki publicity ban ngai keblai ya pi namar ba ni tip ba lengba jong pi ki long ki briu ki ya tip ken oh la film kum ta keblai